step ka basuk ka bakamen ya pi iwei pe iwei lang baro lengba kan ka step ka bamenta bat nga aingu ya ublei ko paloy lam ya ka jing em ka jongi ya ka bola pala pat bangin long kumni kumbangi long benta bat nga priang so bha ya pi sha kan ka good news tv lengba kan ka program one ban mani ka bangi yo ban ya perkhat ban ya phuson lang ya ka ktin ka jong ublei kabentana ka kitin ka chung blay ka bang kwa bang nya perkhat bat ya phusan lang hagan ka step ka pamenta halor jong ka phang to pech chau jisu om sha ki jing e ka bala pan shong nong rem na ka gospel ka jong Matthias kala nong ka bakhat sao ka khat ka ba life way ngan pan pule ka ong kumne ru jisu habawla kner yala ka kti ula kem ya u bat ula ong ha u ame ubaret jingai balai ba melas ngeu artatin ki paralok ba yin ka jing em ka jongi ki kristan kamlong ka balat na ki jing e bat ki jing tenju manla ka sngi hapan yale bat ki jing e ki baharu kom kham tam hakini ki sngi ki bang em benta ki babon ki breu ki em hapadeng ka jing sir ka jing khuslai ka jing do jing kermen bat ka jing artatin ki samla ki artatin shapang kalawe ka jongki ki longing long sem ki artatin shapang ka jing em ka jongki but what ki bangai ru ki artatin ya ka jingalam ka jong ublai hakani ka gospel ka jong Matthias larang ni pule nadu ka khat ka ba arpuar hadu ka ba life way lengba ka nong ka ba khat sao ka ya thu ingi bahadin bau jisu ulai yat halor ka duriau u petros ula kerpat yu jisu ban hukum yu baun yat halor ka da ka jingai u petros ulami nakaling bar ulas dang ban ya halor jong ka henraya bau pek ya kal ka bajur bat ek jingle jong ka duriau ulas shapting bat sedang ban ngam hakata ka por ula perta uang ko trai to pen yanga mar shu uji suru ula kener ya lakakti ula bat ya u bat ula ong ame ubaret jingai balai bamelas ngeu artatin ki paralok kini ki kentin ujisu kimi om namar bau kuah ban penrem yau petros henry uban hika ya u baka jing artatin kami habau la ken ria no ya ka jing pek ka jong u yau jisu sha kita ki jing e ki badon saudong ki jong u kani ka jing kali kam dei tang yau petros henry ka longru yanga ba ya pi menta habangi mat ki jing e hatong idang pek shau jisu lane ni pek tang sha ki jing e jong ka jing em lengba ka phang tong ya pech ki artli ki benta jong ka khubor ka benta ka bandingkong kalong ka jing artaten ka sedang habangi pech sha ki jing e henry om shu sha ujisu habau petros ulami na kaling ula ban ya halor jong ka jing phla kam dei namar bau petros ukhlan bat udon bor henry namar bau la pech tang sa ujisu henry habau la phai ban pech yakal shakal ka bajur bat shaka duriau ka bakhi phalo ka badap ta ka jinga tengkho bat ki jinga le jong ka ula shapting hangta ka jinga ka jong kalas dang ban plot bat ulas dang ban ngamno kom juru ka jing em ka jongi kom ki kristan habangi dang pech shau kris ngidang la ban yeng hapadeng ki jing e henry habangi sedang ban pech tang ya ki jing e jong ka jing em ka jing het ka jong iru ka sedang ban telot no ki para bangai akini ki sngi ki pamenta shibon ki breu ki mat ki jing e ki babon don ki ba arta tin namar ka jing pang ka baban slam ya ki don ki ba arta tin namar ka jing dok ka jing kerdo bar ka jing e ha ka yo ka kot don ki ba arta tin ru namar ka jing e ka ja haying hasam ba don ru ki ba arta tin namar ba kim yo i ya ka jubab jong ka jing duai ka jong ki haba ki jing e kinang jur bon sen ngis dang ban kali hato ublei udang don rengkat mo bat nga bat ublei ula sha e kini ki jing e ban wan ha ka jing em ka jonga bat balei usngap jar ki jing duai ka jonga kane ka long ka ju ka benta ka baja yau petros ki paralok kat bau dang pech chau jisu ula yat halor jong ka henry ha bau la pen ken ria no yang kata ka jing pech syakata kal syaka duriau ka jing artatin kalarung ha ka donut ka jong kum taru manga bat mapi ki bakam yalade kum kita ki kristan kum ki nongbot ki jong trai jisu habangi petang shagi jing e jong ka jing em bat om shu shau jisu ka jing artatin karung ha ka donut ka jongi bat ka jing het ka jongi ru ka sedang ban tlot no
Ki paralok usoitan umla ban pendu ya ka bor ublay henry upar syang pat ban pendu ya ka jinghet ka jongi utip ba bakat bangi dang shania hau kris un omla ban job yangi kumta uwan ra ya ki jing tenju bat ki jing penshoy om tang ban penshitom yangi henry ban pelong yangi ban artatin bat ban yai ha ka jing yai ne bat ka jing alam ka jong ublay Habangi ailat iki jing ban long kam krau haka jing pet ke jongi ban yo kres ka jing artatin ka sedang ban sensyar ya ka donut ke jongi ka benta ka baar jong ka kubar ka long ka jinget ka beret ka penlong ya ubreu ban telot haka jing ya dei bat ublei ujisu syam la ong yo Petros mem don jinget Henry uong me uberet jinget kane kapan Isai bau Petros udang don ni ka jinget Henry kata ka jinget ka jong kampat scam ka jinget ka beret hang ne kamut bau breu umet satya Henry kamut bau sya pen kino da ki jingja jong ka jing bat shanya pura hau blai ki paralok haba ka jinget ka jongi ka telot ka jinget ka jongi bat ublai ru ka stang pan telot no ngisdang thait ban duai ngisdang jai tu hak ban pule ka ktien ka jong blai ngi telot hak jing senglang bat ngisdang ban ino ki kam ki bau blai ula ban shat yangi haka jing sngo ka jangi hoot ngi dang nget hau blai henry ka jing ka man na kis ngipat ngi pat kom ki bangim shanya asu ya Shushu akini kisni ki pamenta shibun ki para bangai ki ailan ya kata ka jingkwa ka bakem ja prathai ban senshana ka donut ka jongi ka jingya be spa ka jingkwa nam ka burom ka jingkwa lalot bat ka jingya be tang ban penhun yalade kita kishim bakala long ki bakham kongsan ban ya ka jingya dei ka jongi bat ublai kat baka donut kanang jingai kanang jan bat ka prathai kata kanang jingai no kris ka jingai kanang yar om day namar bau blay ula ino yangi Henry namar bangi hingi ailat ki ki jong kani ka prathai ban keni no ya ka jaka ka badai ka jong ublay ha ka donut ka jongi ki paralok usoitan don kamte ban pelong yangi ki kristan ban kentat mardor yau kris Henry ka jing tmu jong u kalong tang ban pentelot ya ka jingai ka jongi kendiat pa kendiat haba ka jing duai lang kam don shu apo ki ying kisam ka jing seng lang kam don shu ha ki ying mane ka jing bulet istai ka tin ka jong blai kam don shu pat ka jing dei bat ublai ka lanang jingai pat ka jing ru kanang yar nang yar de hang ta ken ba usoitan uyolan ban pentelon ya ka jing long ben sem jongi kom ki kristan kum ta ki parlok ba yen baro wat ailat ba kata ka jing nget ka baret ka jongi kan pentelot ka jing dei ka jongi bat ublai tongin pen khalanya ka jing nget ka jongi da ka jing duai da ka jing puletis tai ka tin ka jong bat ka jing yai ne how chris namar kat ba ka jing dei ka jongi bat ublai ka scam kat ta ka jing nget ka jongi ru kan scam ha ki paralok ba in baro hadu menta kan ka jingkali ka jong try jisu kadang sawa ki donut ki jongi me ubarit jinget balei ba mera sngau artaten kan ka jingkali kam dei ka jing penram yangi Henry ka long ban pen pipe yang yangi sha ka jing ya dei ka bas kam bat jisu tip ya ka jing duna ka jongi tip ya ka jingale ka jing ka jongi bat tip ru ya ka por ka bangi telot ka jinget kapenta kapapan kemen akan kejinga tu kanang isyam ki paralok kalong bahaba Petros usdang ban ngam jisu syam la ino ya marshu pertau Petros ula jisu la kener jalaga keti ban bat ya kan kapan ka jing baka jing isnai ka jong blai wala da ka jing ka jong ni ru ka telot Henry ladang dang perta sya un om kentai yangi ki paralok Henry ka jingkali kalong hatong gidang perta syau jisu habangi mat ikini ki jing ningi persyang ben pendep dala ka jong kabor hatong gidang syanya mo ningi syanya tang kabor kapisa pat ka jing start ka jongi ka kiting jong blai ka hika yangi to ngai out try dala ka donut baro but what syanya hala ka jong ka jing syampang probab kalanong kabalay kot kabasan habang isdang ban syanya tang halade ka jing artatin ka rongsok haka donut ka jongi Henry habangi IT pura ya ka jing ka jongi Chris ngiyo ka bor ban yang scam what apring ki jing tenju kum ta tongin pet chau jisu om syakini ki jing tongin syanya ka jing alam ka jong om hala ka jong ka jing syampang ba tongin yaine ka jing duai ba ka ketin ka jong belai namar jisu bla bat yo Petros un bat ru yang ba ya pi bat on ino ya gitu kibasannya
Tongin kot jengbot bangin amai lahat ka jing artatin ban sensha ka donut ka jongi herengin penklan ka jingat ka jongi man la ka sngi kenang ba ka jing em ka jongi kan long ka sakhi ka ba em yau Jesus Christ. To blay nang ka kubat nong hirap yang ilang ba ka kubor ka bangila yo hang ka step ka pamanta up to bang don ka jingat ka ba scam habangi imat ka jing tongin pai shau Jesus. Ublay unyo ban kar ku yangi ublay na ka buram ka jong. Amen. Tongin ni duai. Ngida marangu ya me ablay bukpa ujung iba peneng sa sisin ko kanrat mela sha sngo bahai ngi kumni leng ba ka step jong ka sngi ya ka bangi yo ablay man sha score leng ba ka tin ka jong me ka papan kan mau yangi habangi ngi mat ka jing kum ki bangai hame ai bangin am phai bangin am kut lat ha ki jing ka bangi ngi mat henrei ai bangin phai ka khmat shame ba ki e baro ki jing yaram kan wan na ka khat ka jing isnei ka jong me pen long yangi ko kan rat kita ki kun ki ba bat ki ba shanya hame om ha ki ki jing jong ka jing em pediang au blei leng ba ki jing duai na ba kerteng jisu ngi pan amen.